Kani-kadai ka AKASHVANI SHILLONG ka khubor ban puliday Alvarin Kharwan lang. Kimat ki bakong san jong ka khubor menta ka step. Menteri rang ba duk Narendra Modi unsam ye kishiti thongkam shapalat nyopoi hajar ngot kinong yok kam sarkar thamai haka rozgar mila ka ban long menta ka sngi. Rakhe ka India ya ka sngi kerpang kinong rap lani ka National Farmers Day menta ka sngi. Pan jingkershan Menteri katnat boarding ka sarkar Meghalaya u 80 mandal na ka sarkar pedeng ban thau ya ka surok ban penyaso ya ka Balurghat Hilly ha West Bengal bat ka Mahendraganj ha West Garo Hills Meghalaya. Bat kumba Prabhusau point north nyo square kilometer ki khlau kila julor ha Meghalaya na du usnam arhajar arpuway ha du usnam arhajar arpulai. Ki khubor ki babnya. Menteri rang bakdu Narendra Modi unsam ya kishiti thongkam shapalat nyopoi hajar ngut kinong yok kam sarkar thamai lengba ka video conference. Modi unsa airu ya ka jingkren ha kani ka sngi. Kani ka jing sam shithi thongkam bala jutip kum ka rozgar mela kan long ha saupusan teli ki jaka ha ka lengkari India. Kini kinong yok kam kin sasdang bantrei ha kitnat trei kam ba pher jong ka sarkar pedeng. Shillong ka Commandant 67 Battalion jong ka CRPF kan penlong ya ka rozgar mila menta ka sngi ha ka auditorium jong ka Nigrims Shillong. Kamlesh Paswan Menteri Khana katnat ki kam penroy ya kinong kendong unlong ukong san ha ka ni ka sngi. Ya ka arpulai tarik unopra manla usnam la jurakhe ya ka National Farmers Day lani ka sngi kerpang kinong rap hamid India. Menta usnam ru ka ri India ka rakhe pandan buram ya kani ka sngi hakabala ai buram ya kinong rap nakabenta ka jingno senyang bakrau jongki syakaroy ka par jongkari. Kani ka sngi ka penken mauru ya kabenta bakongsan bakinong rap kidan hakaban pentikna bakabam kadi kadap kabiang hakari baka yok kakot hakithan nong kendong kalong kabayai ne bat ban penyak pensa ya ka kamrap kamriang kum kawai ni kilat kamai bala juliet na duk kipor barem baja. Daka jing sau tu baki nong rap kidon ya ka benta ka bakrau ka sarkar pedeng kala penmi bun ki scheme kum ka Pradhan Mantri Kisan Samman Nidhi, Pradhan Mantri Fasal Bima Yojana, bat ka Pradhan Mantri Man Dhan Yojana. Hapo kini ki scheme lakmi baki nong rap ki yo ya ka jing yada na ka jing syakram, ki lait na ka jing ma ka bawan na ka jing du ki jing thong jing tap, bat kiwai de ki jing mentoy. Menta usnam kari kala sakhi ya ka jingmi ukhaw ukeu pat kiwei de ki jat jingmi ka bakham he ban ya ka ba mensyam snam ka jingmi menta usnam kalong laispa laipo point r million ton ka ba mensyam snam ka jingmi kalalong laispa pukondai point henyo million ton. Ka All India Council for Technical Education AICTE kala sangi ashwa ban ya ka jing menjur jongka ya ka Shillong Government College of Engineering ban sedang ya ki course ki bedai bat ka technical education da ka ba kala penpau ya ka jing namar ka jing bam biang ki jing tai jing shna ka college ha ka bedai ba kane menteri katnat puli puthi jong ka jela rakam sangma ulaong ba ka University Grants Commission UGC bat ka AICTE kila penpau ya ka jing ban ya ka jing menjur namar ba ka jing he jong ka college kampat biang rengkat kiwei di kijing dan kam. Ula benrap baka sarkar kadang yale ban penbait yikini kijing duna bat kan salet biang syaka AICTE ban yo ya kijing menjur sisian baka jela kalala ban penbiang lut ya barok kijing dan kam bala kedau haneng. Kumban chupen ken mau Menteri rang bak Conrad K Sangma ula dep ban pli ya ka academic block jong katai ka college bat ki hostel na ka benta ki khana kan thai bat chenrang ha ka shitarik ukula lengkot arhajar arpulai. Karanik Core Block Congress Committee RBCC kala menjur ban pha daka kerteng uba pher don nam rengat kum ukertong ban yakhun naka Langren constituency haka election MDC jongka KHADC ka ban salong shen ha ubnai rempang arajar arpusan ka Southwest Khasi Hills District Congress Committee kala thu baka RBCC kala shim yakani karai haka jingyalang kabala penlong ha mau kurwat dang shen Karkom ka jinget hu jong kinong yalam ka seng Congress uba pher don nam rengat udai usamla na nongna ubala khampau Haranikor constituency bat menta uterai kum manager jong ka Nangkiu Irat Sports Club. Kani gadai ka AKASHVANI Shillong ka bawalam shapi ya ka khubor.
Haka plenary meeting ka bahnyo puar jong ka North East Council ha Agartala u menteri katnat boarding ka Sarkar Meghalaya u eti mandal ulapan jingkersan na ka Sarkar Pedeng banthau ya ka Surak ban penyaso ya ka Balurghat Hilly ha West Bengal bat ka Mahendraganj ha West Garo Hills Meghalaya. U mandal ula pensyai baka jing shna ya kanika surak kan plelat ya shibun ke jing mentoy ya ka than chatai lam mingi barok kawai da ka ba kampen sok ya ka jing penyaso ya ki jaka bat ka jing kentiu ya ki lat kamai. U mandal ula kerpat ru ya ka Sarkar Pedeng bakan shim ya ka lat ban pentrei ya ka pumped storage project ha Meghalaya. Ula benrap ru baka jela Meghalaya kadang bu thong ban yok rum ha ka thop kerteng ki shipau tali ki jela bawan syahmat do ha kari India ha kaliang ka per capita income bat ka sustainable development goal tat hadu usnam arjar lai puar haba ka jela kan sai kenjo syaka jing dap nriu pausnam ka jing yok long jela bapura. Menteri Sarkar Pedeng bapet ya katnat bakhmi ya ka Mariang ki Klau bat ka jingkala ka Soin Beneng u Bhupender Yadav ula pelat pat ba ya ka Kaipot India State of Forest Report arajar arpulai ha ka sngi sat jan balala ha Forest Research Institute ha Dehradun ya ka ni ka Kaipot ka ba ya thup nia chapang ka long kaman ki Klau ki betap ha kari lapen mi shisien man la ka arsnam. Hakabaya day bat ki Klau ki betap ha Meghalaya kani ka Kaipot kala thu baka jela kala du no ya ki Klau ki baka jinghe ka longkomba prapusau point not nyo square kilometer na du usnam arhajar arpuway hadu usnam arhajar arpulai ya kani ka jingdu ya ki Klau la sakhiru ha barok kawai ka thain chate lamingi ka bajuno senyang komba arpuway point not %, syaka jingbun ki Klau hakari India. Na pedang ki wei pat ki jela jong ka thain ka Nagaland ka de jela ka bala du buntam ki Klau da komba shispa arpusan point square kilometer ba bot da ka Tripura da shispa point square kilometer bat ka Assam da Prapulai point khandai square kilometer. U menteri katnat ki Kamkor Bari u Amit Shah ula lekmi ihnen ka sngi ya ka jaka sa jong ki Petwer na ka jai ben riu bru ka badan ha Haduk Lau ha district Dhalai jong ka jela Tripura. Kani ka de ka sngi baar jong u ha Tripura ha ka ba ula lek na ka benta ka plenary meeting jong ka North East Council kata ka NEC ka balas dang haduk ka sngi sat jain balala. Ha ka jing yakran jong u bat kitai ki Petwer u menteri ki Kamkor Bari ula kular ki ba kito ki bamdan ya ka Ayushman Bharat card kin sayo shan yala ki jong ki card. Ula benrap syusyu baleng ba katai ka Ayushman Bharat card kin sayo ya ka jing yarap pisah ka basan lak tengka shiying haba ki pak sumar ha ki hospital sarkar ni private ha keleng kari India. Nalor kani uni menteri Sarkar Pedeng ula kentui ki samla ban shemi ki lat ban pentebet ki sap trekam bat ban sengru yala ki jong ki kam ki jam. Ha kani ka sngi usha ula bu mau nong rimru ya khatlai tali ki project ha ka jela Tripura ki bela penchong dor komba hendrius pa andriu pupra point lai khandai klor tengka. Komshi benta jong ka jingele ban tek lakam ya ka jing khai tu ki sipai ka BSF Meghalaya ringkat ka jinge trilang bat ki pulit ka Meghalaya kilala ban khanglat ya ka jing thngu jong ki nong khai tu ha ka sngi sat jan balala da ka ni ka jinge trilang ki sipai BSF bat ki pulit ka Meghalaya kila yok ban kurup shibun teli ki masi ki sok ki pai bat ki tiar bamsha khai ki bala penshong dor komba life away point iwei lai lak tengka kat ba ki nong khai tu ki dang mot ban chalan tu ki sha Bangladesh. Ya kita ki jing khai tu ke balai okurup na ki thain khaput la aitino aki pulit ka Meghalaya bat ki custom ban le ya ka badan kam bat kat tungila poi shika bakut jong ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa shipor ka taha ka por prabajing ni so bat ka Delhi station na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban bot pat ka khubor ha ka tin Pareng ha ka por pra kha san minute ngi pen kan mauru bah ka por pra shiteng ngin se wan byang sha ka ni ka station ka jongi na ka benta ka khubor ha ka tin Pareng ka ban wan chapi na ka benta ka thain sha tei lam mi ngi kani ga dei ka Akashvani Shillong snawa ban up yaki khubor na Delhi.